Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kasamla Josephine Bare ka khana puli jong ka St Anthony's Higher Secondary School Shillong ka blayo rung hakadan ka bashipho ka top 10 jog result Higher Secondary School Living Certificate Art Stream blapin manara ka Meghalaya Board of School Education ka santre ko jemang arajar phosan kalong maminta karan sa kajing angnur ban biteng gijing puli haka BSc Psychology haka jing karam ikilat pathai kubor kalong makamshim la modur satya bakani yo ekakadan ka bashipho nama makamshim lakmi lenti satya Kerajaan ki exam kalong ni ko yang anu ublay mo nama ba kram ka jing pernah jing ublay kan namla ban le ko bha ko ni te ka jing kerajaan kalong ngam da kre tan kom tu kata juda kre kata ni ka ngangit ka consistency kadang kre kendet kom tu man kasi te kalong maka yarap hai ngi haka kut kita kom tahi haka sisi kom tu ranges na r shadu sat tu hi depends kom tu ladan kisi ki ba okay sola akhre kidan ki bangam sola kom tu tang shitang kan taru shang danga thai kom tu tinga shit snap jingwai tinga shit so tanat roban tho ki poetry ai tinga shit tho kom tahi na shile kita ki hobby sangat Naklam expect man po ito. Dan di siya nga rekom to exam siya nga lang ba. Try maybe 60s da ngayon percentage ro. Tiya por ngayon result ng kamdod man pa iki. Tiya nga on yung madu siya nga man pinpet. Ti ila pinpet. Ti o yung empili ba. Hadin nga sa'yo jingtip na school ba po top 10. Tiya nga layab ro. Naklam expect. Tiya kalang shock yan nga. Ngalit nakakat kong kajing la jong lagi masutuk bala because ngam klan kana ka maths ti ngalit science but commerce ngahap spend extra time masutuk nganum la ban I my best ma ti ngalit ka arts namar ba ngako ban pursue ka psychology favorite subject jong hangi ang basta ki subject nga ka siya kajing so tunal ki subject baro nama ki subject ki banga sumobang lut baro ngamut banlet BSc ka psychology kan ka psychology Martin Luther ngamut Ublay lingkong ublay la penla yang ngamla ban kre kat rong should I try please ayang awangan penla ra ayang ka jing job I memay papa kimji pressure yang should ama yang top kat pila madu bi mi jangaru dan ki mama ba ki nyaba ki bayarap ha yang jing kuliah badi ki banget na jing sengru ki bahai masam baro ba kumjo ka ba bangsan ru ki no hikai ki bala hikai ni ki bala ki shisha ki jing hikai jing ki kala yarap em ngam nutrition nga so tang ki nama ki no hikai hang ki batai bha te tang na ki explanations jing ki ngala asno thu te shubo dang dan doubts e ngakali na ki ne teng teng shit pet na google e kum turu